This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hapadang kajing ya chakmat kajing to oket ya kajing dia syapanyap uraja Raghuvanshi kabla dia haka no pai singi jong arpolai trek jemang araja arpusan bala kedau don kti da ka kurim jong uhi ka Sonam bat Baieid jong ka uraj sing kushwaha da ka baai nong penyap ha Vishal Singh Chauhan Akash Rajput baru Anand Kurmi lapau perthai sakawai pat ka Kyrteng jong Uwei ubriu Sanjay Verma ubajia phone bat ka Sonam haswa bakan ya tho Kajing lap ya kani ka Kyrteng ka pen Suba baga Sonam ka don jing dei ru bat uteu brio ubagi pulet kidang thwet haduk menta bat kalan nang pen ngam jeliu susu ya kajing tokit halor kajing penyap yau Raja Raghuvanshi hajan ka parking lot riat arliang hajan ka ksat wei saudong kat kum ki kai pot khubor ka Sonam kala phone bat yakran bodu Sanjay hadu shispa khat khandai Sien hapadeng ka shitari ulber araja arpusan bat arpusan tari ulber araja arpusan Kajaya keren phone jong kini ki arngot kapoi hadu arspa lai pusau Sien nadu ka shitare ulber arja arpusan hadu ka khatpra tare uya yong arja arpusan laong bau new number ubaka Sonam kajaya keren ya menta ula switch off kumban sukro bau Raja Raghuvanshi arpu kendai Senam Karta ubala wan kai honeymoon sa kathain sora ula sha penyap haka kurem bat ki laingot ki basim nong ban penyap bat ya kamet yap jong u la sei na riat arliang hajan ketika ksat haka ar tare ujeliu arja arpusan Ka Sonam ka bala kenjak ngai badu kurim kala pau pat kum kanong penyap yu hadien ka jingsa akyam jongka haka step senia jongka khandai tre ujelio araja arpusan na Gazipur ka jilla Uttar Pradesh haka bala kemlang ya ki saungot ki baya sela haka te ka kampenyap Kisan ngot kenthop ka Sonam ki don hapadang ka jing toket ba prasngi da ki pulet ka jilla Meghalaya ki bala let ru sayeng ka Sonam ha indoor ban toket benya sa pangjongka Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya